Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam kaseng Kongres henne kasngi habakaren hakilat pathai kubor ha Kongres Bhavan. Hashwa baka jalla kan rakhi ya kajing dapsan posnem jong kajing yo jalla. Kila pertu badai leng bake Indira Gandhi kabadai na kaseng Kongres bangi sayo laka jong ka jalla. Shushu na kalyang kakong amparin lengdo. Kala pertu iki menteri rangba ki badai na kaseng Kongres ki balasdang banwan ra ya shibun kilat penroy. Hadin bangilayo laka jong ka jalla. Lakadai haki ofis sarkar, ki hospital, ki skul ba, ki lenti ki singkin bat ki wei ki kampen roy. Kumba ki latrai borba nakabanta ka jella, haki lai penriu telikis nem ki baka sensyar ya ka jella. Kaseng kan yai don lang bantrei, bat banpet ya ka kia ka shon jong ki pat ba. Kakit bokit riang ru baka jing rakhi ya ka jubili kesiar, jong ka jing yo jella kan long ka bapu bapieng. Nakabanta ka state ka biit ka jongi, ngi kung kaseng Kongres ngi sngau don hop don nong rim bangin wan hakmat mapi kinong pathai kubar baro bangin ay yala ka jong ka press conference ban ken mau ban lek men les ngau haru hakaju kapor nakabenta ka jing IT bat ka jing la jong kaseng Kongres bakan ay ka jing shakri ka bakot ban ay ka jing shakri ka ba shisha ka ba tili ka ba nila nakabanta kinong song snow jong kami ka jilla ka bi kutungi hinumla banlen baya ka jilla ka ba kutungi lamda badai balam khmat hi da kaseng Kongres lembaki kti ki basbun jong ka late Indira Gandhi ji let's say kani kajalla kajongi kam numla ban urlom kai baka seng Kongres kalale hakini gi sampusnem jan life on reelsnem naki sampusnem jong ka jinglong jingman jong kajalla kajongi ka seng Kongres hi dalade kalalam khmat ha ki sarkar ki bapher ngiai kublai shibun yakini kinong yalam ki jongi kibala lam prang kum ki menteri rangba jong kani kajilla ka ba e kijungi yai kublei you captain WA Sangma ubade u menteri rangba uning kong tam jong ka state kijungi ubalaya lam ye kani kajilla kijungi limba ka seng Kongres yai kublei ya uba PA Sangma bola bam kwai hadwar ublei ubala don ha kaseng Kongres bat ulalong uwing lagi menteri rangba jong kani kajalla ka jongi nyai kublei ba didi lapang ibala ai ya ka jing shakri limba ka jing don lang ha kaseng Kongres ya kani kajalla nyai kublei u SC marak ubadai uway na kita kinong yalam jong kaseng Kongres kibala wan lam ya ka jing sinshar ka bakod ka ba scam hakapor ka ba ulong chief minister mo u nyai kublei ba JD Rambai iru limba kaseng Kongres ilala ba in yalam ya kani kajalla ka ba e jungi shakman nyai kublei ru yo Dr. Mukul Sangma hakaba udon hakaseng Kongres ulayalam ya kani kajalla shakmat shibun kiai kita kikam kibabha kiba kaseng Kongres kalale nang takajalla ka ba e jungi nilawan lam ye ki schemes ki bapher ban betin lenti ye phi ki nong song snow ban ai phi ye kalad ban ai phi ye kabuk sia baphin keu haki jing em ki jong phi la ye ki nong ret ne la ye ki khna ule la ye ki ta ki nong ba ki nong ba ki ba he jong ki institutions ki bapher nilawan ra ye ka nehu nilawan ra ya ke Negrams, nilawan ra ya ke NEC, nilawan ra shibon kum kita kijad institutions ki balaya rap ya ki bakin kiu parum pare kum kanong ba kum kinong song snong nila ay ru ya ki districts ki blocks nila ay pi ru ya ki subdivisions ki banla banwan lam ya kata ka sensyar khadar khamjan na pi nang ba pinum hap pinyat kelenti ke pecrong
tang bani kendo yu BDO tang bani kendo ya ki magistrates ki bapher ngilala ru ban penhyar ya ka jing wan lam jong ki ne ki yeng shari ki bapher shibon ki kam ki lale bat ya ki ne baro ngi kum ka seng kongres ngi das ngau tenat shibon man lam hikmat epi ya kata ko hok ka jong ni ba nin ai epi ya ka ne ka jing pen kan mau ya ki kam ki babha ka ba ka seng ka lale lamba kini ki snem ki belaya ini pun kan mau baka dai ka seng kongres tabla itu ya uduk usuk ka kauration ka fair price shop system nila penyar shibun bat kini baro kiban sanam sa kerteng jong ka seng ba jongi nila la ru ban ra sapi ka MHIS kalong ka bas ngusi bahap deng ka jing lin shop jong liu klam bon kilong yeng piladok pila syem karam ka syak ka babon ban pen ya ki ba ki bathon ki jong pi ki balad poi so ki jakas sumar ki bapher dengang ong kum ni wat khuslai ka seng kongres kadang ya lamba ka lenti jong ka jing syak lin shop hakidi ki sdem khendet kila bon giding penkyang kibla penthut yangi hakata ka jing thrang ka jongi bangin syakri hok ya phi kinong sosnong ka election ar hajar ar kulai kala tet jing khang benta ban nge ka seng kongres kan saman lam ya ka manifesto ka ban pek pnya lut ya kita ki jing sa teng jong ki kam ki babon ka jing kenram ha ka MHIS ka bla pendik phi shibon ngilayo i ku bakilenti singkin klam don shu ki busna ngiyo i kam don shu ko wairu ka road project ka banla ban beteng ya ka kam babha bala sedang ka seng ka jongi ngitip baka kam yo ka jingyo kam yo jam jong ki khon ki ti ki jongi ru kala pendek shibon ngilale shibon ki kam ki baya day bat ka self employment lani ka jing island da ka bayarap iki kon samla jongi ki bamdon kam don jam rengi ngi ong yifi yakine baro ngin bu hakmat jongi hakata kan manifesto kabangin sa ai shapi kinong song snong ki ba ki jongi yai shania ya ka seng kongres wat don ka jing artatin ba ka seng kongres kalayap rengi ngi ong yifi ngi shong kum ni krui bangin shim ya kata kalak ka kabu pan ayapi baro ya kata kajing kajing rakhe ke babyang kajing rakhe ke balong befitting ke basngong ya hap watla hap deng kani ka klam jingpang la shai haba kadap kani ka jela ka ba ye jungi sampusnen ngadap kentu ya pi we to ya thang iwe mombati ban IT bat ban dwailem na kabenta ka ri ga bae ka jongi na kabenta ka seng kongres na kabenta ka CLP ka jongi na kabenta ka PP jong ka district council ni ai ya phi baro kinong sosnong ya ka kerwo jong ka jingso jong ka jingkiu jong ka jingtay nang ne shakman kat ba ka ni ka state kaladap sanpusnem pura 6,000